Kublai pro kiparok kiparjar kibajusnya itu nan banpe ya ka kubur hakane ka channel. Welcome back to my YouTube channel, ladies and gentlemen. Yapi kiparok kiparajar. Lebih dalam pen slam ya por color ka jumpi direct to the point. In this video, champion Bring on ta France. Barok pro kipreu ong baka France dan yora ya kenika FIFA World Cup 2026 Henry. Ngaya la chong ngam i na do pasdang bahkan ra ke France lane bahkan klan hadu kata namar ba ngayu i kiwi timru don kibak kam klan ban ya ka France namar ba kum ka Spain kum ban siong no kan cingin kai jong ka Spain hakane ka 2026 FIFA World Cup kalong ka ka ba itinan ada kata namar ba ka badru ya ka record ka banado basdang jong kane ka World Cup hadu menta ka semi final ka sha tap tang shi gol Persia ya ka Belgium ka bamot ba in the whole World Cup ka Spain kam sha tap watang shi gol Henry Snowbox ka sha tap no ka Belgium shi gol deh ka cingin kai mana metro kalong ka itnan do kata nomor ba ka Spain lengba ka jingla ban yene kai bha ka jongka kala yo ban penlim ya ka radba jong ka World Cup house nam ar hajar khat pramo kumban syuk mau marpa ka France kala yo ra house nam ar hajar khat pra kumta perlok briu baro ki ong ba ka France ka de ka top team lade ka de ga ban yo ra ya kanika 2026 Henry ka jing le kai jong ka menemin Persia ka Spain kalong ka bas new work hadu kata nomor ba ka position ro dang la ka Spain nang ta ka shot on target ro dag jing la ban yale kai bha u gol jong Spain ka klem la ban thep wat ang sigol Henry ka Spain lengba ka jing la kai bha player jong ka kumu Pedro Lamine Yamal, and then Daniel Mo, and then Kubarsi, and then Unai Simon. Kalau yo bantep ar gol la not kabamut ba, haka minute kaba ar po ar lembak penalti kaba ka France kala pen mensau la ne kala pen full ya u Lamine Yamal hapo box kumta u oyar ba yabal player striker jong Spain ula shimpi ban shoot tiga penalti kumta ula tap jelang shag gol jong Spain hak minit ke ar kumta ka jing kai ka steng skala step ka jing kai kala kut no da ka wei la not kumta ka Spain kala yo ban le kemen hakami kala step kumta onda la yalam shaka kala min haka minit kaba pra san po pra u saibak jong ka Spain u poro u layo bentet sai ka gol kaba ar lengba ka assist jong u Dani Olmo u badai u player bakan sign jong ka Barcelona u layo bentet ka gol ka itnan badro kan jingle kai ka gol kala rongbe chilang shel gol jong ka France kumta ka France kala le doyap doim bahkan yo pen pai ketika argol ke France ke Spain kala bu Henry da ka jingla banyele kai pha ki bak lane ki player jong ka Spain kimla shu ban thep kumta ka u referee hadin ka khnai pheu minute ula aisa henyo minute ka extra time Henry ha ka te ka minute ro di player jong ka France kimla kela kli nomor ba ka Argentina o ka Spain kade kap klan hadu kata tikna bahkan dia kendu dia ka Argentina lane ka England ha ka final namar shibit jamin kuman shipin mau ka jingle kai shibit ka bari ka khatsan tarik ubnai ba henyo ar hajar apnreu kalong ka bitnan hadu kata ka Argentina Persia ya ke England. Yang perlu ke Argentina tikna bukan yo
quan rung shaka final leng ba ka jingla banyale kai bha player jongka kum Lionel Messi, Julian Alvarez, and then Molina, and then Martinez, Enzo Fernandez, but wait, nomor ba kalong ka ba singanan nomor player ijong ka Argentina kilong kibayat beli haduk kata mo nomor ba haduk minta datang Argentina kaulah yuk ban thep bun gol tam hakani ka FIFA World Cup ka ba minta deh ngin sai pe shibit kan jingai kai haplen ka Argentina Persia eka England hakapur hat arbije shiteng snya mo deh namne vlog please bun please jangan ngin sai lupa next video